Ka OM Roy Higher Secondary School mentaka sengi ka Arpsau Telek Ujeleu kala ai burom ya kikena ki bala pas bah ke exam SSLC but HSSLC bala penlong da ka embos menta usnem bat nakaliang ki bor penyai school bat kinong ikai kilapan pau ya kajing sngau sorong bakane ka school ka bapau bah ha kajing ila ka football menta ka kinti kikena ki lale baharu ha ke exam class 10 bat class 12 ya kini kikena lale burom ha kajing don lang UMDC ka molai ubare tengru mensua unong ikai jong gani ka school ubat tibor lang pathau ubala ai kajing ai ngobha syaki apun rungut ki bala pas ya ke SSLC bat chiphongut ki bala pas ya ke HSSLC hagan ni kesni na kaliang UMDC ula pliru ya kawai ka kamera bakerpang na kabentaki kam sports ya ka ba ulamang na kabha jong ka HDC bar hagan ni kajing lang lai don lang ru ka principal jong ka school u president ka managing committee kinong hikai mi pa bat ki khna school benta ka ba mapi ko bi khna phya pan ka mawa ha ka jing ko jong phi mano pasang ko re ka lowe ka jong phi day ki noi kai ke be kai ni hapan bu ba ka jing mo je pakhat ha ka jing ko jong ni ya ka jing sandur jong ni kai be kai phi ka por mun chwa por man school mungi ba ka por man ta ra phe ba ba mun chwa ina sa pom mun ta gimbom su ki dei kai alom ki parlok mun ta jong phi terle ka burung ka tor bidan kam ma bandon ba phin prakhat ba ki nai kai ki bakok sam tam ka jikim ka jong phi ki nyalam ni jikim jong phi te ta kana ong ni phi ni da so burung ni phi ki nai kai ba prapur sang persen ka bani ka school ka chi bi grisab ka de ki tres tom jong phi shwa ba ka ba ka ji tres tom jong ki dik ma ba khan ka jingrap ka jong phi kanwara ka jinge Tinggal sesuatu buram, barangkali kepala kuat, kena kita tapi jam apa kita naik kai kepala dikai.